Tito kani ke por aku kong nga so ban ak play ya I ba PS lang do I ba ra kani ka debate competition ban bu aku juga por ban pelila ini kum ki pat ba ban yo kani simbata agani kersang ban ya pen I la jong kan ya kan jutan ya ka ba I ba PS lang do hi ka bu kani ka phang pedang bangin ya debate kata kadai la kawayo khon sibon lane yo khon khindia te swapang po sa kata ka phang ngan pali thu swai la di ka kerteng junga kadai jos ping roi nong be songa sa hasnong kli umtro ri boy district te chúng ta ai cũng lấy vụ giờ kỳ paranoia simenta kỳ là đẹp sakmat don kỳ ông lạ ba ban kha khuôn sibuan don ru kỳ ông lạ ban kha kendiat te hala ga jogo jing suthu nanam lạ ban perksan nu no ru te nga ka de la de nga ông ban nga kesan ya gitu kỳ ông la bakha sibon tengaro ngadon ki khon phang kun abon ki khon te ka jingbon khon ka wanra ya ka song skan ke yeng ka sem la ka long ka jat kenja ka long ki lang sa lang asnong thao kari mane hajala te nomor kata kada hagani ka juk ka perthai ko mata ki bopon na ki brio ki ko ngu ya ke ka ba ka sarkar na ka an ka matha ki kemudian ini ka juk ka mata ki na ka bor jong ka sarkar hi kila kumno ban penduna ya ki khon ki jong ki pen bor ki long ni ban penduna khon baru don ru ki ba ban pendu si sindon te hang ni aslong jong ni don wei long kumi I bala sim ya tau por sei la pendu la don khon arut te pendu no kumta la khambun kisnem ita ilong kuni kala pla kalong ba in po perkhat suk mar ba la pundu tendan idang armet biang fi gani kalong ka bor pla ka jong blei te kumta wat jela kai ka bor ka jong blei don kibrio ki ong bangim la ban pendap ya ka bam ka di ka kup ka sem kum ta ter ka jing lang ka jing sta ki ong la ba kha i a ni la man penbian ki la ka lo hang dong dong ta la ka lo ka bam ka di ka kup ka sem ka pule ka dang le te na ka jang ka pa da ong ba ya kita ki ai baro ula tip kham bhaw le hang ni aso ngi don ki ba khat khat lai mot ru don te ki khun ki ki ba de ki ba nam basta ki biang hi ki yo hi ban bam ya ka bam ka di ka kup ka sem ka pule ka dang le kum ta kum yo lam ki bai ki yo kum ju hi te ka mar ka ta ka da na ga lang jung aro na so ban om ba ya kita ki ro kum ki brio kum ki kristan la ong ya kita ki barok la tip kham bhaw le te la dang isi mi ni ka rai ba peduna khun ne ba pendu khun along ba gila persak ka hukum le
te kabang kwa pada ban pan snow ha pedeng jong phi lang kum ki long kme ki long pa ne ha kita baro ki bi snow ga ni ga jing kren ga jong ha long ka wei ka kham snow se kai kabang ju mutur mo wei baru ngal ju ong ya ki long kme ka ne ka to ni snow ba la da phi sim ya ga ni ga rai ban pen du khon ane ban pen Dunakun totik ba phi dei ma phi kum ki kime ki pa ki nom pria pri paling ong ta hari ding hisa balai pat ni sumar na ki pang ki tom ki khun ki ti ki jong balai ni wat no wai ni penlut te ki lak tingka tam don jimut ni sumar namar ba yak ba ulai ulabu haki long kme ki bedai ban kha ya ka sang ka jong ki kme ki pa ni la du bor ni pendu ni so no ya kata ka banta ya kalenti kha ti pun kumba ong ka tin ki man temen ten namar kata kada kam don jimut jadi bani sumar tenga sak ong ye kani ken tien la phi la kom ni phi sim ye kani ga rai ba phi ko ngu ban pendu khun no ne ban pendu na khun to te ba phi dei ma phi ki no ya pri ya ka ba ki tu ki no ya pri ki ba pangan ki ba yo ka wall record kum usadam Bin Laden bat uyayasan luar kita kide ginong priak priu ya ko sim priu kila la long kum sim suya kim khen su te nga ong lada phil phi kum ki kimi ki pa phi sim ye ka ni ga lai phi jang kham khrao phi ban ya kita ginong priak priu ya li jong khon nu phi no pan priu te ong ada pila kita phi dema phi ginong punya beri bat pila long kita ki kimi ki pa ki bala ti clear jing tep hak po jong phi hak po jong akum ukpa ka kimi ka bala nuot pan sim ye ka ni ka jing penduna ko hak po ka jong yi la long ka tri jing tep teng abu ye ka ni jing kali nang no phi yo khan do ban ti thlir jing tep hak po jong phi bat lang no phi yo khan do ban tep briu hak po jong phi kata ka de ki jing kali tin lamar kata ka da ha ga ding si sa ai banin kha kat ka ba ulei hi ni long tam kum ki aya ki nong sumare ki khun ki ti ki jong one way da kum to one way wayong one way wanang kham ba priu su nga sem ni la de ba nga don bun mut ki khun nga sem ki long ta te kini ki khun ki ti ki jong a jong phi ki ba ulai ula ai la pun kham ti nga ba phi ki long kum ki per sana ki long kum ki thabali bun rom bat ki long kom ki sentiu ki ba phu hala ki rong la ki thung tang si jat sentiu hak per po phla jong phi no mitna thung kin dong thung sentiu ki thung bon jat ki sentiu ki phu hala ki rong te kum ta ki ni ki khun ki ti ki jong a jong phi ki ba blai la ai ni la kan thai ni san rang ki dei ki khun jong ni te ai và kini ki khun ki ti ki jonga jong phi kin pho ha ki dong ki snat but kin pho ha ki snong ki tha kin pho ha ki yeng ki sem kin pho ha ka kur ka jat ka kenja te kum ta na ka liang jonga hi ma ong la ba kha si buon ki ko te la da
mentah kinong yo tang ibe aki kun ni la pun biang ni kita jing nang jing start ka spa ka pho ka bam ka di minta ter le se mental do yo ikun ti ibe yo ulei un sim no un kri jin that no auto la phi don ka spa ka hai ka la ban kram ye phi ka la ban ai ja ai bam ai di phi ka la ban ai umi phi ba phi pang phi tom da le em kan nam la ki khun ki ti ki jongi ho nga ya dia na long baduk na su tho e ta sama nga so kban pada langam don ka spa ka pho nga don pat ka spa man siam ka ngam la so ban yo ngam la ban yo tin mar ka ta ka da nga ong ka ni ka po dong in yo ko ka ni ka spa man siam ka ba ung le ai ya nga ba phi kum kilong kmi kilong ka pa cái tăng công tăng là ít ở phí khu lấy xí bộ